Shibenta ban hikai yak heberet ban buram bat ye kamariang nakalyang ka Health Farmers Union kala penlong yak program Agriculture in Classroom lani karap karyang lingba ki kamera kelas haskul. Yakaning program kilas dang ningkong ha Sunrise Adventist Secondary School kabadan halom paren kendoso dah kajingi menjur langjong i headmistress kanik school ikong Vicky Pali ibal shim kiaban penrong yakani karap karyang kum kawai ni subjek haki rutin jong ki kena school. Lengba jong kena program kebidon mendapi, adeka program kebaneng kong bangalap haka ini juga, abakan don hukum kena program. Iwe program iyo abat kena school mereka hukum kena ka program kebide ka agriculture apa jong di kelas mo, adeka tin kebaneng kong iyo mendapi, mendapi ingin tung minus ingin tung organik baik minum non kamu ya ka gawai. Di giwe di jin penankam mar baga tem riboy gi gede tem ko basiso ko bo bule la ku yangi te tangin thungi no ing tem gano gi kam ni bo dawai te nga ong ye pi barok student ma na school le nang ne chayin ong ye kimi pa jung pi ba kim de ban penankam dawai aba thungi gi no gi thung nang ba ka khendeu go pini paten din kan no ko khendeu ka ba bat ka ba dap dak sbo sudah baji keno kam ni di negi dawai gi dashim tak tung gajuk umata kin IT paten hapi kena la lawe jong pi pin hap shim tak kendeu ka ba kabayap sambil im selek shayin itu ikmi pa jong pi ong yeki bakin rap ikino gi jaking ram krem da pendon kam dawai nang ba kalong din jong pi pinyo kendeu kumbau beliau ai kuar muswa ye nakaliang juga ngan bu Yunus Ingtungnya ini pelang baru kena school ke ngan Rai gitu. Nah, biasa tuh. Yang mau tuh. Apa? Asal dulu. Apa? Kan kembar deh. Thao kỹ kênh. Nông bà mà. Nông kia nhà yêu bám sọ đó này. Yang mah. Oh, ki wa lanang swai lanang red, lanu ki puan impet mat yen kendet. Di hoko kun ben riu, kat bapor dang sya to sumar kenya ki wa, wat ai natin kelawa kla. Ya kame Mariam, wat ya let's style, wat ya modify, wat dom ya le dit, wat dom ya le kim, wat ya le ha, wat ya le tasmen, lem kum tate kan sa ai jingsmen. Ya kisim kido opat kida uno, kisim kido lasyu penyak dusman. Oh, kisim kido lasyu penyak dusman, lasyu kuar hak lukat kabadan. Hei hodaya berkat, penyo kido jat, wat ai bi wat penbethai dynamite, lem kum tate pin saja dan. Ya kame Mariam, wat ya le style, wat ya modify, wat nom ya le biet, wat nom ya le king, wat ya le ha, wat ya le tasmen, lem kum tate kan sa ai jingsmen. Ini semua pada minta, hak berlumang kuno beriu le kame Mariam. Jing le pat har jong ukun ben riu, kalawan lam shibun kinam sniu. Ya kame Mariam, lasyu ya ken sting, ya le biet, ya le ha, ya le king,
mentala tresa ka global warming. Ini bro. Ya kami Marian, what ya let's die, what ya modify, what nom ya le biet, what nom ya le ha, what ya le king, what ya le tasngen, lem kum tate kan sa ai jing smen. Please put. Layok banyak keren bo General Secretary ka Hill Farmers Union ubala partai syai halor kani ka program. Ka Hills Farmer Union bakar wan chakmat ya ka bernya trailang bak ka Sunrise Adventist Secondary School ha ka bangin sedang ya ka neka program ka bangi ai kerteng agriculture in the classroom lani karep karyang ling bagi kamar kelas. Nakwa ba bangi di ban school tu bahai kani kamri ka one day show. Lesi gibre bila banong kalau benda ke government program kalau Shillong hisni asni syadisha syabamja kan kun em kani kade ka bangi ngila pele jumut ba mat ngila da study ba ya kani ngilan kam karep karyan ngilan kam ban pedrum ha kam na kelas namar ba khamtam ngam usamna ubalang ngam juli ba ha kani ka kam ban dan bikin ungrat ban trai bikin ungrat ngayo I ya kani ka wai ka jing shisha ba ngarung ngade samla ubawan ubala im hakajakan ng kendong but uba pendep ye kejing puli nakajakan ng kendong nga kenma munsha hakapor kaba ngadangret kei kaba pelong ya kikun samla jungi ba kimlong shlur bakin phasha kara kadai kaba hakaba ngaru kenma munsha kapor barangret imi I jonga Shillong ba ada mi jaitu pan puli kot lada me pas ba ki exam jonge ban min chong ka jush ke ka kelas hakaba kot me haban ra imo khiu ani me haban kit ya ka kho ka baja tik nadu munshang is hutu ba banlong unung rap kamri ka kam ka ki commitment jogi ki yo I bagadon ke jishna number 1 number 2 kani banlong unung rap kamdon kanu ka assurance ani kamdon kanu ka guarantee ya ka ba lesi lakalong ha ka jingi onong lesi lakalong ha ka yo ka hat lesi lakalong ha ka jing store jongi ya umar haki sam ke jongi lesi ulawan put kadang ke jing syaptim namar kata kadang makan mau banadu dangret ni hapon puli kat bahan namar kadang ke jing penting nadu ki kimi ki pa nadu mi ki jonga si kenmu second mau bi amba ada meja itu member me haban nong nong ran tenre kat pa kini kisngi ki por pada kinanian hadir bang ngalai tri ba bikin rat ngam jumpai perkat pada bahaba ngalet haki seminar dangshen manakani ngawan hakawai ka workshop ka bala pelong da ka medicinal plan board kadai ka government kadai ka national medicinal plan board ka bala pelong hang te ko jawar akendit mongi kendu ya wei u scientist ubadai ubarangam jeli ubadai scientist jangki medicinal plan ha ICR habangale ya ka bani kendu ya ki officer ngilit banwat sembai ngai kendu ya wei u officer u ayanga ka visiting card bar hakata ka visiting card kitho u dei u scientist kapan kendet yang ba plan kini ki scientist ro kidei ki batrai naga benta ka bha kamya ka jongi unongrat hendrai kat nomot ki nongrat ki batip baki ICAR ka ka office naga benta ki batrai naga benta ka bha kamya ka jongi unongrat kata kawai kedai kaba 4 judan manu bapun silur ya ki khun samla 4 judan manu bapun silur ya ki hap ki beret nadu ki kamera kelas ban ong balasai pindah he asan kinong ki scientist jung kinong rat fila banong ki scientist naga benta usok nyam tra fila banong ki scientist naga benta uphan fila banong ki scientist naga benta ka khendau fila banong ki scientist naga benta ki aromatic plant bat ki we kam judan kata ka jung pensilor yangi nadu kayeng kasam jongi hadu ki skul ki jongi but hadu ki jing yalang pat ba ki reu pak mat ki jongi kim judan bakran ani ki ba pensilor ye ki khun sama jongi ban phai ja karap lani bandong kita ki reu start na ka banta karap karya kata ka dei ka baktik bahai ka jumut ke jonga sakawai hadin banga kadan kajing syara no ka ye kini ki dam haman hakani ka porlior ja yu kinong rap ke jongi ni habani kendu ki officer apa water resources
Nangilali ban kendu iki officer reported water resources ki engineer nanti ki ong yangi bangi hapan ya kendu ya ki engineer ki badai ha ka ban plan ya ka dam ha ka badai ban plan kumno ban shna ya ka tei ka dam na ka ban pun pun usikin umra kapan kendet ya na ba opleng ba ki dan ki engineer ru ki batrai na ka batau umra nile dei ha ka tour visit jungi bikin umra ni poisha Hyderabad ni poisha po Haryana ni poisha po sadu Shimla ye kendu ye ki engineer ki basna ye ki machine ki baper ki ba kini baro ki engineer ki trai na batau nomra Henry kamsham rumpat aga jumu je perkhat jungi ban ong ba ki bangin ong ye ki kun ki ti jungi ba medai ban puli ba medai ban pass ba ki exam but men laru ban long ki engineer na ga benda jong nomra sakawai judan ki bakren bangin long ki ba in pak puli ki kun jungi ban long ki bagian pas ya ke MBA ki ban pendap ya ke jempuli BBA kiniru kiniru kitrai wei na kisamla uri polok jonga udan hakoi ke company ka bae ba kiniru kisna udan ha ka company ka basna ya ke jingbam ki ba permi dong nograp tangba kam chamrong ha ka jingbo perkat ke jungi ban ong bangin pa ban puli ki kun ki ke jungi na ka benta ba in long ki ban business ani ki ban penyat ya kayo kahat na ka benta ki margin ki nomra kala dei kapor yangi bangin kindet benreu kum kari bakajat benreu kum ki khon samna bun nanging yong ni kerdo kam henrei ngan ong IP haka jingya nanti ke jongi kum ki nong yalam jong ke hil somai nian nirung na kawai ka caka nirung na kawai kasnong ban aimen sim di ki para nomra bakala dei ke juk per kapor bangi dei ban rap da ka jing thau bangi dei ban rap da ka jing khen ye kendu ye wei somna ubari tang kisiar bakhapeleng saus pa teli kisiar ki bakhapeleng lada saus pa teli ki peleng upemi hakashisngi ba udi hakador pratin ka kawai prasin saw long arpusaw hakashisngi uni somna uyo hajar saus pa sakhen mafi lada hajar saus pa uyo kashisngi katno hakashi benai uyo lo kani ke baro kaba ngiri ban punchilori ki khon samna ba ki dei ban phai shakarap da ka jing khen ke jing dia biam namar kata kadau ka jing sedang ka jongi ya kani ka agriculture ni classroom ka jing sedang jongi ni ai kublai ya ines Vicky Pale ibadai principal ibadai headmistress jong ketika school Sunrise Adventist kabaran hapo lumparin kindoso ba ismu thu ya ka jing corridor jong karap karem larangi phai ka mention snam kadon ka lockdown hakapor ka ba umpai bam shu wa Shillong namar bala khanglut ki dukan la khanglut kayo delang la khanglut banya ki kali ki singkin ki briu ki phone yanga namar banga dei unong yalam jugi nongra ki briu na kishnong ki basa Shillong ki phone yangi ki ong bayo ki nongra jang fi ki dan upathau ki bu apo autonomien kani ka penkendet yangi ba plan unong rap udai unong besabang ya kari ya ka jabin rio bat kumju udai unong besabang ni ka prakai berapa namar kata kadau na kwa ban pensung thu ba agriculture in the classroom kamdei ka program ka batang shisngi arsni hangtei ha ka school hangtei po khandoso ni kum ka hil soma union badi principal ni lada bati lupa yiki khna daki house green house red house blue house bad yellow house kini ki south ki house ki baki khna ki dan ha ki house ki hab ban take care yala ijong i portion ibangila ai baki dei ban take care ya kutu ko per ka bangila da thung yu chur bat ngila da thung ya kiso kini ki khna ki haban budin bat ngila da buru baman ka sngi Friday ka last period kumbangidan ka SUPW kumbangidan ka CE subject ngila buru baman ka Friday last period kandai ka subject na kamta ka agriculture ladi ka subject na kamta karap karin hakati ka sngi in observe ki jhor ki bangila bet sumbai ka khndo hakati ka sngi in hikai ki khna kumno banchinas bo nek sliding nagi plang nagi kenbat bat kumtar terter hakati ka sngi in hikai ki khna udan ushinrai ubangi rathong na rumchim snam shua bangin ti yone ushinrai ni nakaliang ka sama union in penbiang ki resource person banya kendo banya shong banya perkhat bagi khna baya uni using ya uni ushinrai ubangi nginti
nginum dai shu bandiro Henry ngin slice itu but adin bagi la slice ngin that ngin hikai ki kena ba adin bala slice adin bada that nila bandi ya tu shinrai ubang ya la that kador ka bangi diro but kador ka bangi la di ya uni shinrai ubat that ladangi diro ya kador ni haban chani hamajan Henry lada uni shinrai joni ula terkhong kador ngin bu mangi kata kadi ka bangi kwa ban pesmutu iki kena kalong kan shem chik bha bangin besutu eki kmi ki pa eki balahe asan reng an ong efi kalong ka besuk bha ban pnrung ha jimut ju kena ba pleng kat ba unong rap udang diro anong efi unong rap u basharam unong rap u bashaknya ha kador kamu henry ada ni persang bandi de finishing product anong efi hangta unong rap in sa i ka jingkio hadin ketukan lockdown ka ba mention snam 8,000 atau kapan kendet yang bat kapan kendet ini kinong yalam juken semua ini bangim jupoi perkat ba uni ujur u bangi ngitung u bangi ang perishable product nadu kubi nadu usuk sam nadu kajar nadu muli u balam mi kajung mi kalau babun bahan akan kari kajungi hendreng anong ifi judan batit pade ba kani kari ke bla kerku hadu kata-kata dobre namar ba ha kapor liur ha asam ha kolkata hadu shadu shati shasilchar nanta shadu shabar bata julong jor ha kiti ki jaka namar baka ship pala namar kata kadau kalong ka jingturku pade ki nongrat ki jongi ki barat chekini ki thandri lom namar yo uslap ubabiang namar ba yo ya ka jingshit jingkret ka babiang anong ai fi ba kalong ka jingturku pade bangila man shalan da ki trok shakite ki jaka bakim yo jor ka por liur Henry ka basmosi kalong bangi kum kinong rap ngim jutip ya kani namar kata kadau kalong baga jingrap ka jungi isu penrus pa bai ya kini ki mahajan te namar kata kadau hangne menta bakini ki hap ki berit ngikwa ban perlut por ban ngikwa ban wer ki skul ki jongi ki badan khamtam habangi ong ka rap karyang habangi ong bantung bantep namar kata kadau ngi jit khnang ya kani ka skul namar bakadi ka skul ka badan hapori bhai district hari boy kat babrat namar kata kadang hikai kini ki kena kumbangi fioi mundan ngima ice boro itung organic ani ngi aktin fareng bong natural farming kumbaki kmi hendai mchwa jungi kim judon penangkam fertilizer kim judon penangkam dawai mulu kim judon dawai depai kim judon kam dp ha hendrai ya thong bai kum tu kumba ka mariang ka ai bat nanong ifi kadai ka jaka ka barang seso ba nalor nang ta boleh ngijit ketika skul ketika kabadan hamar khabat ka border asam kibrio hangtai kilong kibrio ki bedok amar kata kadau tamba 99% ki kinong rap iko aban sedang na ketika skul kabadan hangtai border ban hikai kibrio hangtai bakidai ban ruspa na kara bat shushu ke jingjit jungi ya ketika skul kalong ba ini prinsipal ila smuthu ya ke jingdon kam bat ya kajimut jong kani ka subject tapi smutnat ru kalong ba ila thum nadu jomardo nadu jelang nadu pudina nadu sosau nadu salad nadu bit hadu sing bat hadu shinrai jingtmu hi ki jongi kalong ba baro kiti ki jor ki balong ban bam pinti kana ba hakapor ka bagi ai bam ya ka mid day meal na ka benta ki khna sarkar ka ai dam khao hendrei kajing pentreng trikam jungi ya ka agriculture in classroom kalong bakini ki jor barokha ki balong ban bam ning khet ban yin ai bam na ka benta kini ki khna school kalong ka ka basmutanat balada ki weki school ru kin yo i ya kani ka nuksa ka babha nasno bakla dei ka porni pangin wan shakhmat bat bangin hikai yo khna nadu budang red bo i ya karap karen sakawai ngakwa ban yithu ifi ba dakaba ni hikai yo nong rap dakaba ni pensngau thu ya nong rap bat kumjuru ya ki khna school khamtam kin sngo thu bha ban nang nu ni obam lada unong rap undan te ha bagi sngo thu bagi khna ki sngo thu ba pleng ada undan unong rap kamun ngem yo obam de hangta nado ki khna school ki badang ret hadu ki bahe hadu ki college level hadu ki lala pass ki degree nganong ai fi kin sa burong yo unong rap kata kare ko point ka ning ko ndre yaman tahi hadu kisnong ki thag jongi hadu
lada hadu ki kena ki bari kelas ban ong ba ngadai phun jong nong rap lada ni penda form banong father lane parents occupation bangin tho farmers school eran Henry ka chapoi ka por ka balada kala ngam bakila sumuthu ko deu nong rap nong pasabang ngai fi ba baro kin saburam yang nong rap kata ka dei ka point ka bangi di ban kan mau bat sakawai nong ngai fi hapdeng kani ka jing kerdu kam hapdeng kani ka jing kerdu jam anong ifi ka dei tang ka rap karyang lane ka dei tang agriculture ka bala ban solve ya ka unemployment ha ka jala jami bat kumjuru ha ka ri mar ko kani kani ka jing yu ka jong ka hil somainyan bangi wan chakmat bat kani kam kut tang hapo bhai insanang yat na ka wai ka block sha ka wai ka block ban pelong ya kani ka awareness program bat ban ai jing hikai ya ki khna school ba ki dei ban e ekarap karyan bat dei hangta habakiu unong rap kari bakajak penri bakiu habakiu unong rap ngej kam bakari ka jong ikan sama kari berspa tengenget bakani ka program ka ba ngingi pelong ta kasni kan dei ka sinjam ka ba ningkong ya ka ba kum ka hil sama ini ikwa ban pen smuthu ya ki breu ban nakarap nakaryang ka dei ka subject ka ba dan kam ba what ka government ru kaliban phaikma syakani ka ka phang ka bangi ngilas dang bangilai achaprang bangi kirpat ka sarkar ru kaliban yu kani ka jing jingai ba idei ban buram yung nongrap bangi dei ban pynrung ru ya ka subject jong ka rap karyang ling baki classroom kani kadai ka thong jong ka hels pamai